Te ba ha jaka ban rung ka bol ha court ka i rung ïa la jong. Kata ka dei kaba i pyrthei bha na ka kam. Mut thep ïa ka bol ha court. Rung pynban ïa la jong ha court. Te kane ka kam te ban ïa pynrung ktien Khasi ha kane ka rukom kane ma. Kaba shai kaba nga kwah ban ïakren ïa phi ka long tang kane, kynmaw ïa kane kawei. Ba ngi ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, bad ka jaitbynriew kaba tang shitrok. Ka donkam ïa ka jingstad ka jong ngi, ka donkam ïa ka jingshemphang ka jong ngi, ka donkam ïa ka jingtreilang ka jong ngi, ka jingïatylli ka jong ngi. Hynrei ka bor kaba khatduh ka dei ha U Blei. U ban ai ïa ngi ka bor. Lada ka dei ban rung ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, kam dei tang da ka jingstad bad ka jinglah ka jong ngi. Ngin pyndonkam ïa ka jingstad jong ngi, ngin trei shitom hapoh jong ka Parliament, shabar jong ka Parliament, ngin duwai na ki ïing ki sem ki jong ngi, bad kaba khatduh ki donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Dei, dei, dei. Namar kata daw ban shaniah ha ka jingstad jong u briew ka long kaba eh. Phi ha kane ka saiñ pyrthei politics jong ka ri India kaba ïar kat kane. Ngi ngi long ki jaitbynriew kiba rit kiba tang shitrok. Te mynta ki don kine ki saiñ saiñ pyrthei kiba pyrshang ban leh da kita ki buit plan buman ki jong ki. Kaba nga i shyrkhei ka long. Kaba nga i shyrkhei ka long ba kata ka coalition kaba ki ki don. Ki don ha kata ka liang. Kaba na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi kam long than kaba ngi shna. Ki don ha kata ka alliance kaba ngan shu peit ma nga u buk luk liak kum u briew maran haba nga peit.